Ha ka jingïalehkai Africa Cup of Nation kaba hap ha ka Group A hapdeng ka Ivory Coast pyrshah ïa ka Nigeria. Ha kane ka jingïalehkai ka Nigeria ka la lah ban pynlem ïa ka Ivory Coast da 1 la not. Ïa kane ka shi gol jong ka Nigeria la ïoh ban thep lyngba u Troost-Ekong ha ka minit kaba 55. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group B hapdeng ka kynhun u Mohamed Salah ka Egypt pyrshah ïa ka Ghana. Hynrei ha kane ka jingïalehkai u Mohamed Salah u ïoh ban ïalehkai tang ha ka kylla step namar ka jingmynsaw ka jong u. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Asian Cup kaba hap ha ka Group C hapdeng ka Palestine pyrshah ïa ka UAE. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol. Bad ha kane ka jingïalehkai u player jong ka UAE u la ïoh red card tang ha ka minit kaba 37 ha kane ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group B hapdeng ka India pyrshah ïa ka Uzbekistan. Ha kane ka jingïalehkai ka India ka la khur biang ïa ka nam rem hadien ba ka la shah pynlem ha khmat ka Uzbekistan da 3 la not. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Uzbekistan la ïoh ban thep tang ha ka kylla step. Ha kawei pat ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group B hapdeng ka Syria pyrshah ïa ka Australia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Australia ka la khur biang ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Syria da 1 la not. Ïa kane ka shi gol jong ka Australia la ïoh ban thep ha ka minit kaba 59 lyngba u Irvine. Ha ka jingïalehkai FA Cup hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Crystal Palace. Ha kane ka jingïalehkai ka Everton ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Crystal Palace da 1 la not. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Everton la ïoh ban thep ha ka minit kaba 42 lyngba u Gomez. Ha ka jingïalehkai Super Cup Italy semi final hapdeng ka Napoli pyrshah ïa ka Fiorentina. Haba phai sha kane ka jingïalehkai semi final ka Napoli ka la lah ban pynlem suk ïa ka Fiorentina da 3 la not. Bad ha kane ka jingïalehkai u Serbin u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Napoli. Ha ka jingïalehkai Copa del Rey round of 16 hapdeng ka Unionista pyrshah ïa ka Barcelona. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la lah ban pynlem suk da 3 la 1. Ïa kine ki lai gol jong ka Barcelona la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 45 lyngba u Torres. Ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha ka minit kaba 69 lyngba u Conte. Bad ïa ka gol kaba lai ka Barcelona ka la ïoh ban thep ha ka minit kaba 73 lyngba u Balde. Ha kawei pat ka jingïalehkai bad ka dei ruh ka Madrid Derby hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Real Madrid. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut ka 90 minit. Bad dei ha ka extra time ka Atletico Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Real Madrid da 4 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Atletico Madrid ka la ïoh ban rung sha ka quarter final. Katba ka Real Madrid ka la kut ka jingïaid lynti jong ka ha kane ka Copa del Rey mynta ka samoi.